Ka jingpule na kitab Banyngkong u Samuel, ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 4 haduh ba 7, 10 haduh ba 22. Baroh ki tymmen ki san jong ki Israel ki la ïalum lang bad ki la wan sha u Samuel ha Rama. Bad ki la ong ha u, hapeit, phi la tymmen bad ki khun jong phi kim ïaid satia ha ka lynti jong phi. To thung noh na ka bynta jong ngi da u syiem uban synshar ïa ngi kumba long lem ki jaitbynriew baroh. Hynrei kata ka la pynsngewsih ïa u Samuel haba ki la ong, to ai ïa ngi da u syiem ban synshar ïa ngi. Te u Samuel u la duwai ha U Trai. Bad U Trai u la ong ha u Samuel, to sngap ïa ka sur ki paidbah kat kaba ki ong ha phi. Namar kim shym la kyntait ïa phi, hynrei ki la kyntait ïa nga na kaba long syiem halor jong ki. Kumta u Samuel u la ïathuh lut ïa ki ktien jong U Trai ha ki paidbah kiba la ïa pan syiem na u. U la ong, kine kin long ki rukom leh jong u syiem uban synshar halor jong phi. Un shim ïa ki khun shynrang jong phi bad un phah ïa ki ba kin ñiah ïa ki kali thma jong u, ba kin long shipai shong kulai, bad kin mareh shakhmat ki kali thma jong u. Bad un thung na ka bynta jong u hi ïa ki nongïalam, ïa ki hajar bad ki sanphew. Don kiba un phah lur ïa ka lyngkha jong u bad ban ot ïa ka jingot jong u, ban shna ïa ki tiar thma jong u bad ïa ki tiar na ka bynta ki kali thma jong u. Un shim ïa ki khun kynthei jong phi ba kin long ki nongshna jingiwbih, ki nongshet jingshet bad ki nongshet kpu. Un knieh ïa ki babha tam na ki lyngkha, ki bri soh waiñ bad ki bri soh olib jong phi, bad un ai ïa ki ha ki shakri jong u. Un shim ïa kaba shiphew na u kew jong phi bad na ki bri soh waiñ jong phi, bad un ai ha ki rangbah treikam jong u bad ki shakri jong u. Un shim ïa ki shakri shynrang bad shakri kynthei jong phi, bad ïa ki babha tam na ki jingri jong phi bad ki kada jong phi, ba un pyntrei ïa ka kam jong u. Un shim ïa kaba shiphew na ki kynhun langbrot jong phi, bad phin sa long ki mraw jong u. Te ha kata ka sngi phin sa lynñiar jam na ka daw jong u syiem jong phi, ïa uba phi la jied na ka bynta ïa lade, hynrei U Trai un ym jubab ïa phi ha kata ka sngi. Hynrei ki paidbah kim treh ban sngap ïa ka ktien u Samuel, bad ki la ïa ong, em, ngi kwah ban ïoh da u syiem halor jong ngi, ba ngi ruh ngin dup long kum ki jaitbynriew baroh, bad ba u syiem jong ngi un dup synshar ïa ngi bad un ïalam ha khmat jong ngi, bad un ïaleh ïa ki thma jong ngi. Haba u Samuel u la ïohsngew ïa ki ktien baroh jong u paidbah, u la ïathuh biang ïa ki ha ki shkor U Trai. Bad U Trai u la ong ha u Samuel, sngap ïa ka sur jong ki, bad to ai ha ki ïa u syiem. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 89. Ngan rwai junom ïa ki jingisynei jong me, A Trai. Katno ki suk ki briew kiba nang ïa ka jingïaroh ïa me, kiba ïaid, ko Trai, ha ka jingshai ka khmat jong me, kiba shem ïa la ka jingkmen man ka sngi ha ka kyrteng jong me. Ngan rwai junom ïa ki jingisynei jong me, A Trai. Namar me long ka burom jong ka jingkhlaiñ jong ki. Dei da ka jingsbun jong me ba ka bor jong ngi ka la nang khraw. Ha khmih, U Trai u long ka stieh jong ngi, u long u bakhuid ki Israel, u syiem jong ngi. Ngan rwai junom ïa ki jingisynei jong me, A Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 12. Katto katne sngi hadien u Jisu u la leit phai sha Kapernaum, bad la bna ba u don ha ïing. Bad kumta bun bah ki briew ki la ïalum, haduh ba ym don jaka shuh ïa ki, wat ha khmat jingkhang. Bad u la ïalap ha ki ïa ka ktien. Te la wanrah sha u ïa uwei uba pang ïap shiliang ïa uba la rah da saw ngut ki briew. Bad haba kim shym lah ban poi hajan jong u namar ba bun briew, ki la lied ïa ka tnum hamar ka jaka kaba u don. Bad ynda ki la pyllait thliew, ki la pynhiar ïa ka jingthiah ha kaba u thiah uta uba pang ïap shiliang. Haba u Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uba pang ïap shiliang, Ko khun, la map ïa ki pop jong phi. La don ki stad aiñ kiba ïashong hangta bad kiba ïapyrkhat ha la ki dohnud, Balei une u briew u kren kumne? Ka dei ka jingbeiñ Blei, mano ba lah ban map ïa ki pop lait tang U Blei? U Jisu u la tip shisyndon ïa ka jingpyrkhat jong ki, kumta u la ong ha ki, Balei phi pyrkhat kumne ha la ki dohnud? Kano kaba kham jem ban ong ha une uba pang ïap shiliang, La map ïa ki pop jong phi, ne ban ong, Khie joit, to rah ïa la ka jingthiah bad to ïaid? Hynrei ba phin dup tip ba u Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop, u la ong ha uba pang ïap shiliang, Nga ong ha phi, ïeng joit, to rah ïa la ka jingthiah bad khie leit sha la ïing. Te uta u briew u la ïeng, bad mar kumta hi u la rah ïa la ka jingthiah bad u la leit noh na khmat jong ki baroh. Kumta baroh ki la lyngngoh ngaiñ bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki ong, Ngim pat ju ïohi kum kane mynno mynno. Ka Gospel jong U Trai.